A public hearing organized by the Meghalaya State Pollution Control Board at Nonghali turned tense after a group of individuals allegedly from outside the area reportedly tried to disrupt the proceedings. The hearing was held to gather public feedback on the proposed integrated municipal solid waste management facility. However, things took a turn when local residents stopped a group of people believed to be from other villages from entering the venue. Locals claimed the group had no connection to the area and accused them of trying to create confusion and unrest. Police and magistrates were present at the site and attempted to de-escalate the situation, but the group was ultimately not allowed to take part in the hearing. Speaking to the media, the president of the Sinjuk Kinong Sincharchnong, Par Umkhen, said that the residents will not permit any external interference in matters that directly concern their village. He also reaffirmed the stance that the public hearing must be peaceful and limited to genuine stakeholders. Fortunately, the situation was brought under control and no major incident was reported. Untuk keluar hari itu sudah cukai. Nilai itu keluar senang kebrol. Untuk keluar hari itu kan. Cukai ini keluar. Buat apa sih cira? Kan yang mau kata ke sarkar, Meghalaya kembali ada kabar. Ya kerana kita boleh kembali. Meghalaya kembali bahala persyakat kita balai bakadang siya. Lada kami lihat. Tadi sedang diye apa Nonghali kita khang. Kembali lihat kau kaki mana siapa Nonghali siapa. Karena tadi bilang yang Nonghali kita khang beli. Kita do kayak bidang persyakat kata. Bidang persyakat kata. Ngatipkan bangiru kan sambil lagi senangi persyakat itu kata. Apa persyakat? Apa persyakat? Ni persyakat kata kita kemertan bakan nampan. Ngidap dah kejing sungusi ke bakrau hakane kesengi ke bamta ke balong kesengi ke bakum ke senjuk ngelayo kejing tip ke basyai lengba ke tenat sokar ha ke bakila don kejing pentip ke basyai kejing penpana pajba wat banto syengi da ka city bat an ai ke order ya ke banyak ban penpana si pajba ha ke ban ya weri pajba bakinwan pen snowi dalade ya ke kejing snow ke jongki habaide bat kene ka hearing man da kesengi habaide bat kene ka solid an waste management na plan jo sokar la ne ka landfill ka bangi tipat ba kum ka marten te ka ne ka sngi ka basngosi nglawan da ka jing kemen haswaban me mane na ki yeng kisam iladon ka jing kentu kan pham ya kinong songsunong ba bangilaj ha ka ne ka public hearing hang ne hanong hali kamut nginlaj da ka mensem ka ba jajai nginom sya ya no inoro ki ban pan klumar ki ban kren si kren sang ban panon kam ya ki jing di ki ba pen boaj kino ki bale ya kita ngilak rai nagal yang kesenjuk ngen penstom dak batenge tengiwan hang ne ka bangi kme lenti kat kum ke kren daga rengkat bat ka sorkar ngile kenduk naga pol por haswa ka ne ka hearing te nagal yang jongki kila ai ka assuran ya ka ba kinom don jingkhang ingi bangin wan ha ka ne ka hearing hose andang ni poy hang ne nagal yang jongki borsnong Nonghali ngamut ban ong kine ki Nonghali ki ba lakwe pandi ya ka ne jaka se ka marten jaka sorkar dan baknat orban Magipat kila bu ye ki volunteer ne katto ka nengot ban khang yengi abro saudong ya kane jaka ngila don hang ne da ki hajar ki nong ke surun ka ban don ban pen snow ya ki jing don kam jungi ngemsem lawan ban pen klumar ngiwan tang ban pen snow ya ke jing snow jungi kata ke hok jungi bangin pen snow te nginom sya nam ailat ban keren kino gikten pentok pria no ten res ngusi ni kelam yo ya kata kalat lasya khang nong ne lasya khang nong tonaneng lasya khang sodong kinong songsinong jo gesenjuk jungi tengi kelam yo lat bandrung sepo ka hearing te ka hearing kelaya cekmat menta kila comments bakal ada buai ten kalang jungi ka senjuk lengba jong pi ki media ni ai ka tin ka basyai ka kubur ka basyai sya ka sorkar bana kaliang jungi ka senjuk nginom hun ya kane ngilai pediang ya kini ngilap pediang ya kene ko order ba la alaut yang i bangin don lang haka hearing te hanre menta kila wan ban terwa yangi da ka baterwa kum baterwa mit banong to wan atang wene ar ki ban sim menta kene ka hearing
tam de ka public hearing patang ngila ban ka individual lan ka personal hearing tengi kwa aba ong public hearing mud baro ki paj ba ki don ka hok ban yo sngo te ka ne ka long ka jingle ka jong sarkar ka jingle jong ka Shinong Nonghali ka long kila nyo shiliang yangi kat kum ka jing khot lang ngilang baro kat bada poe hang ne ka long da ka wai pat tengi ai ka kerua ka basya sa sarkar ba menta na ka lang ka senjuk ngin me nang ne ngin syong ya ka jingelang bat ngin syem ki rai ki senjam ki batenge persya ka sarkar lada ka penulong ba ka ne ka hearing menta ka sngi ka ong ba ka la trekam kan ya syakamat la ne kala long acceptable tan ka liang jongi ngim pediang ka ne tengi rai baik ba da ka bor ngin yang persya ka government baginam alat ba da lele kat bangim padio pen sngo Nonghali ki ong inom sya bantu klar kim bar kat ba pi kene ki city la address sya presiden bat senduk jong ka ignos sencar sinong parum kan pila bani i hang nero how presiden sekretari senjuk nong sencar sinong parum kan teleng ba kene kini ki city la kren syai bala invite yang i sya kene ka hearing kat bang ida wan hang ne menta kalong da kongpong te menta ngenam itu ka e karai ka bangin sim te ngin saya rai lang haka senjuk ki berko wena mar hang ne ngidon tang mangi kato kane kat ba ki wei pat ki sinong kem kila ya don la ka jong kim yorung te ngila rai ba menta ka sngi ngin sa syong jingelang bangin sa sim ya ki rai ki bateng e habe de berkane Kana tuli kisno ki bakam yo nya som ka. ki menta kat kum ka jeng ngi haka senjuk ngidon khatsan tali ki sinong te han rai ki don ki nong syong sinong ki bala jing tep ki bala kham jingai kim la syu bandon ban ngi han rai ki ai ka jeng itrelang te kanu ka senjam ka bangi simlang kalong barok khatsan telgi sinong ka bangi don hangne te ki bangi la ban poeng ne mar jaka ka bla kham jingai te ki don ki bom la syu andrai ka jingit relang don khatsan telgi sinong ta